boleh shibun, ku boleh jarngu ya pi baro ki baju pe ya ka video ha ka ne ka channel. En pynmih I Paduh Aki ya ka music video shayo. Kane ka music video la shim bynta le ba julen pariat bat Paduh Aki bat kiwe. Nginge scam ba kane ka music video ka basnyo tenap tam na bynta jongi ki khasi. Baru ngi ya tiap ya Paduh Aki idei ba setenat bat iba ye yengi ki brio bat ki jai penrio khasi. Paduh Aki idei ru ibrio ibadon ka buram ka akwar na bynta ka jai penrio ka jongi. Barok ki brio ki setenat bahaya Paduh Aki namar idei ibrio ibanang ban buram ibadon ka akwar bat ile ru ikikam ki babha na bynta ka ri ka jongi. Ngimpat ju syam ba Paduh Aki wala idei ibrio ibanabar henry idon ka jing syania bat ka jing syong ka bapura hakane ka jela ka jongi. I Paduh Aki imju pendu ru ya ujing teng rendang Jong ka jai penrio khasi. Ngijui I ba I Paduh Aki iju syang keleng bat iju diang ru ya une ujing diang khasi jongi. I Paduh Aki uju le ru ya ki kam ki basu tenat na bynta ka jai penrio ka jongi. Boleh shibun ku boleh jarngu. Enjoy ya kanega upcoming song Jong I Paduh Aki ku boleh shibun.